Te kane ka por te nga kwah ban ithuh shuwa lade, nga dei Bah L Khontkut ba shong ba sah na poh Nongshyrngan. Na ka liang jong nga, kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan pdiang ïa u Jisu Khrist. To, haba ngin phai sha kata ka bynta, na ka liang jong nga, ha kaba mynnyngkong hi, ha kaba mynnyngkong hi, nga don shisha kata ka jingthrang. Nga don shisha kata ka jingthrang bad bunsien haba nga ïohsngew, nga ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba U Blei, kumba ka ktien jong U Blei ka ong, da kaba ïohsngew bad kaba ïa ïohsngew ka jia ka jingngeit. Dei na kata ka daw ba da kaba ïohsngew, ïa ïohsngew, ka wan kata ka jingngeit. Bad dei na kata ka daw nga sdang ban wad ïa U Blei ha u snem 1998. Bad dei ha kata ka por kaba nga ju wad bha ïa U Blei. Bad bunsien nga ju duwai ruh ïa U Blei. Bad nga kylli ha kata kawei ka sngi, nga wan ban kylli, nga kylli kumne ha khmat jong U Blei, nga ong, A Blei, kano ka niam ka balang kaba nga hap ban leit? Nga duwai ha kata ka sngi. Bad kaei kaba jia, ynda la miet, ynda nga la thiah noh, te U Jisu u la wan paw ha ka jingphohsniew. U Jisu um shym ong ïa nga ba phin leit ha kata ka balang, phin leit ha kata, phin leit ha kata. Hynrei tang kawei U Jisu u ong ïa nga, u ong, te ngan phai ka ktien Blei. Namar ha kata ka jingphohsniew kaba nga phohsniew, U Trai u phah ïa nga ba ngan peit ïa kane ka gospel. U ong, peit, peit. Ngin phai na u Ïoannis. Ha kata ka jingphohsniew, peit, na kane ka lynnong hi U Blei u kren ïa nga. U ong, ko hep ba ïeit, wat ngeit ïa ki mynsiem kiba kordor. Wat ngeit ïa ki mynsiem baroh. Hynrei to phin tynjuh ïit ïa kita ki mynsiem la ki long ne em na U Blei. Naba shibun ki nongïathuhlypa ba lamler ki la ïaleit mih noh sha ka pyrthei. Da kane phi ithuh ïa uta u Mynsiem U Blei. Te dei kane kaba pynpaw ïa nga ba U Jisu Khrist u kren da lade ba ym don kano kano ka balang. Ym don balang kaba lah ban pynim. U khlem ïathuh ba ka dei ka balang Pres, u khlem ïathuh ba ka dei ka balang Katholik, u khlem ïathuh ba dei ka balang Fellowship. Hynrei U Blei u kren ïa nga, u ong, ko hep ba ïeit, wat ngeit ïa ki mynsiem ba ngeit ïa ki mynsiem baroh. Hynrei to phin tynjuh ïit ïa kita ki mynsiem la ki long ne em na U Blei. Kata ka jingshisha. Hynrei kynmaw ba bun bah ki balang, ka balang ha kane ka pyrthei kam lah ban pynim ïa nga bad ïa phi. Kata em kane ka ktien ka jong U Blei. Namar kano kano, kano kano kaba U Blei u la ai, kata lada phin ngeit, phin ïoh pdiang ïa kata. Te na kata ka daw nga don ka jingngeit kaba skhem. Kumba u Abraham um shym la lyngngoh artatien hadien ba u Abraham bad ka Sarah u la don khun, hadien ba ka Sarah ka la don 90 snem bad u Abraham u la don 100 snem. Bad dei na kata ka daw ba u Abraham, ong ka ktien jong U Blei, um shym la lyngngoh artatien, naba U Blei u don bor ban pyndep ïa kaba u kular. Bad dei na kata nga shim ïa kata bad nga shaniah skhem ha la ka dohnud, naba ka ktien ka jong U Blei ong, ym don kaba ym lah bad uta uba ngeit. Te dei na kata ka daw, ha kane ka por kaba nga leit trei, nga leit trei sha lyngkha. Te ba nga leit trei sha lyngkha, ha kata kawei ka sngi, ha ka por kumno kumno trai, ha ka por 11 baje kumto, katba nga dang trei, katba nga dang trei ha kata ka jaka, kyndam la puh uta u bseiñ. Bad uta u bseiñ, bun kiba ong ba uta u bseiñ ba puh ïa nga, kum uta u bseiñ lada u puh, ki briew kim ju im. Lada puh uta u bseiñ, ki briew puh bseiñ. Bad kumta nga, ha kata ka sngi kaba u bseiñ u puh ïa nga, te shiphang nga ong ngan leh kumno kumto, nga la sdang kulmar. Hynrei mar kumta ka wan ka sur kaba nga ïohsngew ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi dih ïa ka bih, kan yn pynsniew ïa phi. Ong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei, ong U Jisu Khrist na u Markos 16:15, ong ka ktien ka jong U Blei, hangto ter ter lada ngin peit, ong U Blei, ha kine ki dak, ong U Blei, kine ki dak kin bud ha kita kiba ngeit ha ka kyrteng jong nga, kin ïabeh noh ïa ki ksuid, kin kren ki thylliej kiba thymmai, kin rah noh ïa ki bseiñ ha ki kti. La ki dih ei ei kaba pynïap kan ym pynsniew. Kin buh kti ha kiba pang, kin ïoh khiah. Te dei na kata ka daw nga wad nga ong nangno ngan ïoh ïa kane ka lad. Hynrei nga phai ba nga phai na ka ktien Blei. U Blei u ong wat kata kaba long bih ruh lada phi ngeit kan ym lah ban pynsniew ïa phi. Dei hangta ba nga shim ïa ka ktien ka jong U Blei bad nga shim ïa ka khyndew. Nga ïohi ba U Jisu Khrist u la leh ïa u bymman lah bad u la shim ïa kata ka khyndew bad u la tah ha khmat jong u bad nga shim ïa kata. Ynda nga la shim ïa kata nga la tah na kata ka jaka kaba puh bseiñ bad nga duwai. Ynda nga la dep duwai kumta nga trei beit hi. Nga trei beit hi wat la kumta bad ka trei hi kata ka lyngkha. Te hadien kata la miet, la miet nga leit thiah noh, leit thiah te ka la sep, ka la at. Ka la at. Em, khlem tah dawai ei, nga shu ngeit kumto. Haduh da jem nga tah bad kata ka, nga tah bad ka khyndew bad ka umphniang. Nga duwai kata. Haduh ba da jem. Lai sngi. Lai sngi, lai sngi shim por ba kata ka jingat ba kata ka jingsep. Ka la jah shisyndon lai sngi. Tang da ka jingduwai, tang da kata kaba nga pynkohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Ba ka bih kan ym lah ban pynsniew. Nga kwah ban ong ba lada uno uno ba ngeit ka ktien jong U Blei shisha ka don ka bor ban pyllait ïa phi. Lada phi kloi ban ngeit, wat u seiñ ruh un ym lah ban pynsniew ïa phi. Wat kano kano ka bih kumba U Blei u la kren shisha kan ym lah nga ïohi ban pynsniew lada phi la ngeit shisha. Dei na kata ka daw ba nga la mad ïa kane, nga kwah ban ong ïa phi, ngeit ha ka ktien ka jong U Blei, phin sa ïohi ka burom ka jong U Blei.